Marichat Ayurveda morning parlok baro ngau ba grem sanu alang kane ka por nakwa onon jai fi saisin hakabide ba kane ka Diamond Club offer parlok nang mentaki parlok ki ba pasu thu bhai kane ka offer seu bha pit bne hangne pinyo ka jing shai ki ba bne bat pin su thu ru kumno pinyo ka jing mentoi ling ba kane ka Diamond Club offer de haju ka por nga seu ban ong nang taki parlok ki bom pat subscribe kane ka channel seu bha subscribe ya kane ka make my Richard team ka bomut ka Meghalaya my Richard team channel pi la ban subscribe hang ni bat pila ro ban ai ka comment jong pi pila ro ban click ya like button hukum ju ya bell button kanang ma pinom miss ya kino ki jing ban shai ni ki video ki ban wan ta de parlok hari ka por dong ni le chakhamat ban ya batai bat pin shai ha ka be de ba kane ka Diamond Club offer ka Diamond Club offer ka day kata ka offer ka ba company ka ai nak bantau way po way member jong ka mai chat lau de ubarim ne ubathmai uno ubat hit yaki product ane ki tiar na kane ka mai chat hal ne shwa ka shipho tarik malau banai ka ban poi hadu nriu hajar BV taka BV lane ka business volume ya uta ikot u Diamond Club member bat kino ki parlok ki badang chujoin thamai ru ki la banle ya kane de na ka banta kini ki badang join thamai la ki join hadin ka shpo tarik ru ki la ban sedang ya kane ka Diamond Club de kino ki parlok ki ba join bat activate ilade da kan riu hajar BV kita ki la de lupa ki Diamond Club member bat la da ki kwa ban continue ya kane ka Diamond Club offer how bunai ba ar pade baro ki haban pendep ya ka hapo hal ne shwa ka shipho tarik malau bunai bat kini ki bale ya kane ka Diamond Club kiyo ya kane ka kashibak malau bunai hakabakut jo bunai kinyo khatsan perset ka kashibak naka BV jongki tela da ki Diamond Club ka den riu hajar BB ba dan riu hajar BB khatsan persen ka amount kinyo kumba kandai spa dengka kakasbak bat angit baro ki parlok ki tip bai ki ABP hit ahwai lajong pini kakasbak manlau ubenai bat kino ki bat hit bak ora ka jingthit chungki kala cross riu hajar BB shaneng kini yo kakasbak khatsan persen tela dan riu hajar BB ru kala yo kandai spa dengka kakasbak bat iya kani kakasbak ngitip ru ka kum kata kasal purchase performance bonus dia kani ngiyo sisin sipanai ya ke ke bangithit hawa ID lajong nadu si tarik adu live way tarik ya kata ki ong kata kasat purchase performance bonus bat nalor ka kashbak ladangi continue ban yaile ya kani ka Diamond Club balla ka banai klemmis ki continue nriu banai ke thi te nginyo aru ka free product hawa banai ban nyeu hajar tangka bat nang taladangi continue complete ya kane ka Diamond Club hadu khar banai dingin yo biang sanyo hajar tangka the total baro tangka free product pinyo hadu khat saw hajar tangka nalor kata pinyo ru ka free training armit license ha kanu ka research ka ba company kan penbe bat lara de ha ka 5-star Delhi pinyo shimit arsengi ringkat berilok jongpi lane iparlok jongpi lane ino iparlok pila berilam extra iwe te parlok ngangit pila syai sepang kan Diamond Club offer te shim ya kane kabu kanang mapinyo ya kini kijing mentoy kumala bataya pi balada pidon kanu kajing haratin ane kajing bom syai pila ban ai ka comment jongpi lane pila men kontak direct ya ki offline jongpi ne shangar kumjo kubleshibon